Shano melait kmie anggut. Wat kita yaka lok jonga yumeyap. Minter ka singi ka chingim jong mesia baroh aranggut kan kut bet sindo. Laong baladon kawai kalongyeng khristan kabaw khon chenrang jongki ulaya ich samla bat kawai ka samla kabompat long khristan kala jia baki kmie ki pa kanthai kimon satya yu bania shong ya sarengkat bat ka khon jongki hakawai ka por namar kimla shu bani kai ban sneng ya ka kat banang sneng nang jor ka jingi khnang ban lait ka khon jongki kila thau kalat ban supani yap no dak bashu ai bela ki riusniu ban peniap no yu tau shenrang te kita ki rona ru kila le kumbal la hukum yaki hakawai ka sngi kuronar kila ikan du yau kila khanrup ka jingi khon kalong ka bajor habakut kirunar kila yo ban bom ban sho yo ne khon samla khristan donar bar ula kelon hamadan kane ka samla jong uru kelawan menyerap hendrai kini kirunar kila bitar pelat kila yo ban peniap lang Nam salia nan pinyap pet Siat no. Sala kun kak seo Fire. kamoral hangne kalong mano ban kitkli yakine kiai baro hakmat jong ubriu bad ublay